sa ka school Minken Christian Banlit Ireng Shaka Srubato Cup Under 17 ha Delhi. Ka Minken Christian High Secondary School Bhairam Hinin Kasngi kalapalong ya ka jingya kandu lang ya ka kanhun yile kai kum ka jingkit bokit riang hadien bakala yo pan mi khmat ya ka jala ha ka kardan Under 17 ki Shinrang Shaka International Srubato Cup ahaja arpsa kaban salong hanong ba Delhi. Lale buram ya kani kanhun bat kirang ile kai ha phalau ka tei ka school baladan lang nado principal jang ka school uba everlasting penrom ki kanhun seng bhalang ki no hikai ikena school lembat ki wei nakalyang principal ulapan pau ru ya ka jingkemen ba ka ne ka school kalayo ban mi khmat ya ka jala shakatai ka Limpung International Srubato Cup araja arpsa ha Delhi pat ukermen scam ru baka ni ka kanhun jong ka school kanyo ra ya ka nam la do kabalong ka buram ya ka school pat ya ka jala hi baro ka wei. Ketika jingkiman ke bakrau ya ka skul jungi ka Minken Christian High School Barambong penghadian bangila job ya ka state level ha ka under 17 boys tikini ki khana skul jungi ki ladon ha ka concentration camp mentawish pana tikin semi nang ni ha ka life way trick jom mentau August ya ka ban mikmat shadu dali ha ka international level bat kin stang banile ha ka artrik nagalang junga ga pau jingkiman ke bakrau ayu ya mulai bolo don kat bagi school bat ba kini ki khna ki jungi kin da kai ba ba kan ka kam ko bakila don broch panai ta ila man kham improve aga jingla kai joki ti kremen ba kini ka team ko jungi kan wan ra ya so jong ka jing job ini senam ara jara sa hagni ka under 17 boys category jingman ko bakrao mo ki school po Rebhoy district jungi ti kalolom ka jingku bakrao ya kini ka dong Rebhoy bi jungi wani bagi kena genders 15 boys ki belale ha Bengaluru ki laile kai bha ki don ki kena jungi ru ki bala lek bani mi kmat lang na kini ka team te sukman chika de ladom kalolom ka jingku bakrao bagi kena ki jungi ki lakai bha joka them Rebhoy ki jungi Pangi bagane ka them Rebhoy jungi ka don ke potential ka ba crowd bha jungi dai bakla football mo ka snam ka ba sa jikin ma history jongka district ka ba baro lightly ki team kin dai mikmat ya ka state ha ka national ha ka international level ha baro lightly ki category te artli ki la lakai bha ki thai ki larem no ha ka quarter final tang shigol hi Manipur te kini ki under 15 boys kelawan ra ya ka jingjob ya ai ka jing ku kerdo ya ka team jongka nongjiri presbyterian sendiri lawan ra ini trupi ka jing sorong ka jing kemen ya kini ka dong ta jingi pa ya ka jelahi ka wei ba ha sin ka banukong kala penkelan ka 14 ke 15 years age ya ka school nongjiri presbyterian ki lawan ra ya kini ka jingjob ni santanga ai ka jing Kublai ya ke team bat ya ke school hibro ko wi kinok ni aki bala trai shitam ban penurlong ba kan ke team kan lo champion